Nakabenta kabalang Presbyterian lum siap. Ngapdiang ngubha yu pi baro. Syakani kajing syakri. Nadu ki para bengen jong kabalang hang ni halum siap. Ki para bengen ki jongi na ki weipat ki balang. Ki parlong ki parajor ki balaban pet. Yakani ka program lengba ka YouTube channel jong kabalang. Bada kejuk ke poru ngasyem yakani kalat. Banai kublei ya pi baro nadu kinong syarai jong kabalang. Kita khot juga komiti balang. Lembat baro kibapet bat kibayo yakani ka program lengba jong ni ka por. Ngai kublei ya pi ka kerteng ka batiang. Ka kerteng ka badan bor. Ka kerteng ka jong nong penim jongi. Ubalong uji sukres. Lajandam nriu teliki benai. Baya kejia senglang hakayi nga jong ublay. Ladai bansangi shwa namarkan ni kaklam. Harengi aingu pat ya ublay. Bau penyuak bentai yangi hakijing syakri bakum kini. Hakiyi yang kisam ki jongi. Ban ngangai skamru bakani ka jing syakri ka jongi. Kanlong ka jing kerku na kabenta jong pilang baro. Bat kanlong ru ka jing ai bor ka jing petmai. Baka jing ai mensim na kabenta jong ilang iway pa iway. Syua benginya cakmat. Tunginya pendam haka jing duai. Kukpa jong iubah beneng. Lengba jong ni gapor ka bamenta. Syua benginya cakmat ia kani ka jing syakri ka jongi kum ka balang lengba jong ni kapor. Iwan ban IT ia ka jing syakri nadu ka basdang hadu ka bawai ka jongka haka jing alam ka jome. Baki ai baro ki benta ia ka bengin pendap. Kenlong kin ko pa daka jing alam ka jong mensim u jome. Haka kerteng ka jong ci sungi duai ngipan kini baro. Amen. Nginyarwai ka jingruai ka ba arspa andrupu pra. Bat arspa hinyo pun riu. Turai tuan ban kerku yangi. Dakabor ka jing ai. Ki jing kerku kum ulap ba. Hangi menta to penslei. Ka jingruai ka ba arspa hendriu pupra. Try tuan ban kerkuyangi dakabor kajing ai kijing ker hukum ulaba hangi men tatu benslei te atrai mentangi kerpan yulaba hangi tu ai ngidang atrai ngidang baro lang tu pentemai trai hami ni ai di baro net bat men sim ngiadem Bajing in jong mi kan yai tun tang ha mi jing suk mi shem te atrai men tangi kerpan yulapa hangi doai ngidang atrai ngidang baro lang tu pentemai trai tu ngeu jing tu wai jong ni da jing it sha mi ngi pai maka ken jing is nei jong mi
labba jeng kerkutu ai te atrai mentangi kerpan yulabba angi tuai ngidang am atrai ngidang am baro lang tu pentemai. Shua bangun bukti hublay ke jing duai. Dengan syak skor ika ketien ke jong blay. Ya ka bangilak ban syam na ke shithi syaki Hebrew. Kalenong ke bakat way. Kat tu kat ni teli ki dekat. Ki kentien ki baong kum ni. Di ka jing kalong kata ka jing sngaus kham. Ya kita ki ay ya ka bangi kerman. Kata ke jing tenju ya kita ki ay ki bom yoi. Namar haka lapla babha ya kita ki kpa teman. Daka jingen ngis ngaut hu balathau ya ki perthai daka ketien ublay. Bakumta om syam thau ya kita ki ay bayoi na kita ki ay bapau. Henry klem ka jingen omla ban pensngau bha ya u. Namar ka day ya uta ubawan hajan ublay ban ngej baudon bat baulong uba ainong ya kita kibawat ya u daka jingen kilaya lej lengba ya kata ke duriau basau kumbana rengkau ya kaba haba kita kinong Egypt kila persyang ban be kila yam jelop daka jingen kikenro ke Jericho kila kelon kram onda layat tawyar yaki nyusngi ublay unkerku ya ka jung puli na ka ketien ka bakhut ka jung o ngenya duai kukpa jungi ubah beneng sasisien pat hakanika no phai jong kanika sngi ngiwan hakmat jong me namar bangi iya me namar bangi buram ya me bat namar bangi ban syakri ya ka kerteng ga jong me ngi aingu ya me namar bemelong ublay ujongi ubajuri kendong ya kanika jing im ka jongi hakanika sla kendo bat benang airu yangi ya kanika lat bangin yo ya kamet kabakoj kabakhya bangin don hakak jing don jing em kababit kababiang haka jing im kabaman la kasngi kini baro kipen pau ka jing kerku ka jong me ya ka jing im ka jongi bat leng ba jo kini ka por ken try ngawan ban bu thi kerpang na ka benta kit khun jong ka balang hang ni hapot lum siap Pamen kerku ya iwei pa iwei nadu kibah retam hadu kibala santam. Men ayaki ka jingkon ka jingkya. Men kerku ya ketrei ka kta ka jongki. Men kerku ya ki haka jing im ka baman la kasngi. Bakin ya roy parum pare haka jing im ka jongki haka nikasla kendo. O ngaduai kin try na ka benta kiba pang kiba shitom. Lada long ka mon ka jong me can try ai ba ti ka bala mong ka jong me kanda long halo jong ki mendaring kat na ka benta ki tu ki kun jong ka balang ki blada na pedeng jong ka jinglong ten men ka jong ki is nei ba mendaring kat lem na ka benta jong ki ru kum ju daring kat can try na ka benta kinong syarai jong ka balang ka jongi hang ni halum siap yaki dekat juga komiti balang bat kumju ru yaki seng ki badan napo jong ka balang kinong kit kam kinong trei ki jong ki aba menang a yaki ka jingkot ka jingkhia
Menang ai ki ka jing stan ka jing syampang ka bakin jablay ka bakin jaman sim. Bakin nang la ken trai banyai trei dap ya ka kam ka jome hakan ka slang ndo. Men ai ki ka jing kot ka jing khia men ker khu ken trai ka yeng ka sem ka jong ki. O nga duai ru ken trai si benta. Na ka benta kari khasi ka ba it ka jongi. Wan nom ino ken trai yala ka jong kari khasi ka ba milak ker khu ker pang yaka. Ula da long ka mon ka jong me. Do ai bakini ki baro ki balajia. Ngingit skam kum ki banget ki long da ki jing dep ki jong me ken trai. Harai kum ki banget ngi ap kmi lenti kata kapor ka jong me. Kapor ka ba me ken kopa men penken riak si sendan. Ya uniu nyang jingpang nakari kasi ba iet ka jongi ban ngingit skam ken try bahau beriu kalong ka bomla handrai hame baro kilong ka bala duai na ka benta kinong trei ki badan hakmat du na ka benta ban yale ya uniu nyang jingpang o nga duai na ka benta jongki kinong trei haki hospital ki ba pher Kinong trei haki polis department bat kiwei baro ki badan ka benta banyak kun ya uni kunyang jingpang. Duai kin try baka ktiblei ka jong me kan long halor jongki. Men ker mendai ki ka long yeng ka long sem ka jongki. Bamaki ru kin man ya ka jing da ringkat ka jong me. Syemti ka ni ka po badang sa jong ka jing syakri. I IT kin try ka jing yalam ka jong me. Haka kerteng ka jome sungi duwangi pan kini baro. Amen. Ngenyarwai ka jingruai. Kaba shispa arpunyo. Nakaba thamai. Bat shispa arpusan. Nakaba khamrim. Ka jingruai kaba shispa arpunyo. Bat shispa arpusan nakaba khamrim. Shua bangin sngaw ya ka khubor ka ktin ka jong blay. Ko men sim ka jing petmai akhir da ka bor bakraw penduk ru ka boj usaitan ka jing snew nangi tulaw Ko men sim ka jing pentemai akhir da Kapur bakrau penduk ru kabut gusoi dan kajing snew nangi tulau ya kal beneng atrai topa ya kinong pompan pen Angin ngau kakin gachong isneken rat angin rengkat ban kisya krichong halumen simpan yatrei tu penken tu yakin Ben Paula kajing ai yaki men sim jong hi men da open shine atrai bapa angin man kajing hit chong lam yangi syakading Sa sisian pant ngipen pau ka jing sngongu yau blai namar bau penyo pat yangi ka ni ka por ya ka bangin sngam ban sya skor ayu bau blai udon ban kren nak benta jonga nak benta jong ilang baro ban ngangi skem bakani ka jan miet kan long ka jan miet
hakabau blei u ie nakabenta jong phiru kumju kiba pej bat kiba khmi yakani ka program jong ka balang lengba ka YouTube channel ka jong ka bat lada phidon hakaba kanu ka por ka jong phi haba phidon hakanu ka jaka ka ba phi phidon ngait skam bo blei udon ei nakabenta ban penyok sngo ayu bo udon ban keren lengba ka ktin ka jong u nakabenta jong phi ka ktin ka jong blei ya ka banga kwa ban pen song nong rim lengba jo kan ka janmit ka bamenta kalong naka kitab u Daniel kalenong ka baar ka dekhot ka baningkong hadu ka baar phulai ka kitab u Daniel kalenong ka baar ka dekhot ka baningkong hadu ka baar phulai bat ngakir pat nakabenta jong phi ki badan haki ying ki sem ki jong phi ba pinshim ya ka ktien ka jong blai ban bat halaki jong ki kti ban pej ya kini ka benta ayu baka keren nakabenta kani ka janmit kani ka lenong ka baar kadai ka jing yathu khana Shaphang usim Nebukadnesar bat haka jing ya kendu ka jong u ya kata ka jing phos niu ka ba ula phos niu hakata kamit bat kumju ru kani ka lenong ka ba ar ka khot ka ba ningkong hadu ka ba ar phulai ka yathu Shaphang ka jing ya shem ka jong u bat usyakri jong blei ubalong u Daniel nganom yathu benia asu ya ka jing yathu khana namar bakasa shem ya kapor Henry khndiat kalen nong ka khot ka ba ningkong hadu ka ba khat lai nakani ka len nong ka ba ar ka yathu ya kata ka rai ka jong sim Nebukadnesar ban penyap lut ya ki riu start jong ka Babylon kani kami hadin baus im ulayot thia menmit bada kata ka jing yot thia ka jong ula phos niu ya ka wei ka jing phos niu bad kata ka jing phos niu ka ba ula phos niu ka la pen kendet ya nak ba yot thia bad kata ka jing phos niu ka la pen khuslai ya ka jing em ka jong namar ba ula klet no ayu ba phos niu hakata ka mit lengkot usim haba ula klet no ya kata ka jing phos niu kad khot ka ba ar ka yathu ula hukum ban khot ya ki riu start kinong le bertong kinong khen suot bat ki khaldi ban yathu haki ban pan ka jing yarap ba maki kin yathu ayu ba ula phos niu hakata ka mit ong ka ni ka jing yathu khana bakini baro kilawan hakmat jong usim kum ka jing pen ko ngu bat haba ulayat hu u airu ka hukum yakini ki riu start jong ka Babylon balat kemla ban yathu ya ka jing shisha ayu baula phos niu hakata kamit on ot lengkhot lengkhai ya ka met ka jong ki bat om tang kata on penlong senrum ya ka yeng ka sem ka jong ki Henry ubu ru ya kani nakabenta jongki ladakila ban batai ya kabadai nakabenta jong u ong ngan ai ka jing ai ban ngan ai ka busket ban ngan ai ru ka burom ka bakrau nakabenta jong phi bat abakila yo sngow ya kata ka baus iem ukwa kini baro kilas dang ban ya batai halaki jong ki jing batai ki jong ki Henry us im us ngau thu bakini baro ki supen lut porkai bat kemla ban yathu bat hakabak hadu hakat khot ka ba shipau jong ne lenong ka ba ar
ki khali kila yathu Ahmad usim bat kila ong. Omdon ubriu haka kendo ubala ban pen I yakane. Omdon ubriu haka kendo ubala ban pen I yakane haus im. Namar omdon usim lemne ukenrat lemne unong sensar ubala pan yakibakum kini na unu nu riustat. Lanil na unu nu nong le bertong lanil na ukhaldi. Kata kadai kajubab jong kini kiriustat jong ke Babylon haus im Nebukadnezar. Bat kani kala penbitar lap yaus im Nebukadnezar. Bat kami kani karai. Bakarai ka jong usim kalong. Ban penyap lut ya kiriustat jong ke Babylon. Kani kadai ke Babylon. Hakabaus im Nebukadnezar usensyar. Namar ka jing bomla ban yathu ya ka jing posniu ka jong Kami kani karai ka ba penting. Kami kani karai ka ba pen kriat ya ka jinglong ka jing im jong kini ki riustat bat ka yeng ka sem ka jong ki. Bat kami kani karai ka ba pen artatin ya ka jing im jong ki riustat jong ka Babylon. Kad khot ka ba khat sao bat khat riu ka yathu. Syapang bau Daniel ulalej ban ya kendu yausim. Kad khot ka ba khat sao adu ba khat riu ka yathu bau Daniel ulalej ban ya kendu yausim. Bat bau Daniel ubriu ubangej ya ublei ubaim. Ula keren ya aryok ubalong u kapten jong usim Nebukadnezar. Uang hau niu kapten jong usim balai bakani karai jong usim kalong ka bakirki tan Bat habau Daniel ulalej ban ya kendu ya usim. Ula kerpat ba unbu ya Bat un sawan ra ayu ba usim ubatai. Bat un saa ya kata ka jing batai. Ya kata ka jing pok sniu ka jong usim ka ba ulak let no. Kadekot ka ba khat nyau hadu ka ba arpulai ka yathu. Bahadin ba u Daniel ulalej ya kendu ya usim Nebukadnezar. Anda bus im ula ai kalat basa sisin bau Daniel unwat ya kata kajing pok sniu ban ban batai ya kajing sisa halau jong usim u Daniel lembat ki laingut u Hanania u Mishael bat u Asaria u Daniel ula ong ya kini ki parlok ki jong bangin lej sya ublei ubangingi syakri bangin duwai nadu ka dok nut bar ka mensiem ha ba bun ai kata gajing pensai ba usiem upos niu kata gajing pos niu ka ba laklet kani kedkhot ka yathu ha kedkhot ka ba arpulai ka ong hadin bakila duwai kila kerpat sya Ublei ulapen I kata kajing pok sniu jong usim Nebukadnezar. Bat anda haba kilayo kejubab. Daniel ulai kajingu kaburam sya ublei. Kata kadi kajing tu khana lengkot nakane kalenong ka baar kadkhot ka ningkong hadu ka baar pulai. Parabangej be iej baro Manga bat mapiru kumju ngi im hakanika perthai kabapen artatin ngi im hakanika perthai kabadu jing syania bat kabadu jing kermen ya ka jing im kabangi im man lakas ngi u Daniel u Hanania u Mishael bat u Asaria kini baru saungut ki im hakari kabapen sir ya kanika jing im kabakenjado ka jongki ki im hakari kabapen ting kabapen smit namar ki hukum bat ki jing sensyar dan buar jong usim Nebukadnezar ka jinget kabaki kidon kata ka jinget kabaki kinget hau tau ublei uba im ublei uba shisha
kini baro saungut kim syap tiang. Wat lada kata ka jingyap kaladan hatmir jongki. Kim salia namar ba kata ka jingget kabas kem kabaki kidan. Para bengi iit ka perthai ka bangingi menta. Teng kapen artatin. Teng kapen tiang. Bat teng kapen sir ya kijing mut kijing perkhat kijongi. Bat ya kijing ki bangi day ban man lakas ngi. Kijing tenju ba mek ding jong kijing ki bangi day ban ya syam halam marway hakajing ka ba man lakas ngi kijongi. Kijing tenju ki ba mek ding hala kijong ki yeng ki sem kijong ngabat kijong ilang baro. Kiba penduk mensim ya kan ika jing bat ika jinget ka jongi habangi pai syakisnam kibalalet ni sakhi dala ki jong ki khmat ya ka jing long jing man jo ka lang ka salang ka bangi ngisa ki jing sniu ki baharu kom ki don haka ka jing bam sngan jo ki kentai ki kena haka yat ka yeng kajing syak leben, kajing syak nyoben kibaduk. Kijing kenrei, kijing di penbuat kibabun rukom hakini kisngi. Kini baro habakidon haka emlang ka salang ka jongi. Kipen artatin yakani kajing kabaken jadok ka jongi. Kipen duok jing syanya yakani kajing kabangi daiban man lakasngi. Bat halor kini ki ai baro ngakwa banbu ya kanega jingkeli hatung kajinget kristan jongi kalong kabakom no habangi syam ya kibakom kini kajing hatu kajinget kristan jongi kalong komno habangi syam ya kibakom kini kajing habangi pai syaka mentapat habangi pai syakajing ka jongi ka pamenta namar uniu knyang jingpang virus COVID-19 kami sadaka waipat kajing artatin kabayap her na kajing artatin hakisnem kibaladep one uniu virus ong ka sorkar lingba ka health department bangi day banda deng ya ki mas ban tap ha ya ki sentur ki khmut ki jongi pendan kam ya ki sanitizer man la ka khilep mat namar balai bom tikna hangno ta virus udan henriu pnai dunai habangi la ya ringkat bakane ka khlam ngi shem bapara briuru ngi do jingshania ngi shem wat si perlok ki baya ye ja thonru ngi artatin banya kenru wat si bahieng si bahasamru ngi misalya namar kajing artatin yo bauta virus udan haki bat kani kajing bom syania kam dei tang ya ki waipat henre yala di dala diru ngi artatin ngi do kajing syania namar baka sorkar kalabtha bandam kta yaki khman yaki khmut dakane kakti kabangi penon kam man lakasngi bat bayakine ki ktiru don kam ban saj man laka khlip mat ban bangi penon kam yaki hadim beladap ban penon kam ngidon kam ban penon kam yaki sanitizer hakikti ki jongi namar bom tikna yakani kakti kabalong ka benta jong ka met ka jonga bat ka jongi ngan bu biang sakani ka jingkeli hatu ka jinget kristan ka bakom no pat ngidan habang yeshem yakani ka jingem hatu ka jinget kristan ka bakom no pat ngidan habang yeshem pat saya kani hakajing ka jongi ujisu ong haga gospel Yohanes kalen nong ka bakhat saw ka khot ka baningkong
Uong wat ki ku slai na ka do no jong pi tongej pi hau blei bat tongej hangaru ong ka ktin ka jong blei ong utra Jisu bat kom ki Kristan bat kom ki banget habangi mapadeng ka nikat perthai ka badung syania wat yala diru ngi artatin syanu ken ngin let syanu ken ngin pai lai nau Jisu ubalong unong penem jonga bat jong pi u Daniel baki perlok jong dai ka jinget jong ki baki don babaro saungut kila lai om tang yala die Henry ban pelat ya kireu start jong ka Babylon kumta para bangai be it yo le se dan apdeng jong piru kumju kiba dan haki yeng ki sam kiba pet ya kane ka program kane ka janmet kiba snow kuslai ya la ka jong ka jing kiba snow artatin ya la ka jong ka jing kiba du jing kerman namar ka ne ka jing long jing man jong kane ka perthai ka bamenta ka ktin jong ubleiru ka ong na ka benta jong pi ya katu ka bangala pulis sakmat uji suru uong na ka benta jong pi tungej hau syanya teli da ka dok nut baro bat om tang kata ong ka ktin ka jong ublei na ka gospel Matius kaleno ka bakat way dekat arpu pra tuan hanga pi baro kibat han bat kibakya ka jingkit dengan penjam ya pi om tang bu ong tunget Henry udah khot ru u khot I na ka benta jong pi ong bread lut ya kita ki jingkit ki bakhia ki jong pi bread lut ya kita ki jing du jing kerman jo ka jing ki jong pi bat bread lut ya kita ki jing khuslai men sim ki jong pi hau tra Jisu bada ba pila ban bread lut da ka dok nut baro hangta pinsa syam bakata ka jing artatin kata ka jing kia ha ka dok nut ka men sim ka jong pi pin syam ka jing sting ha ka jing ka jong pi bat ba pin samat ru ya kata ka bor ka ba thamai ka ba da Jisu Kris o ba try bat abangin saya ya kani ka jing ya lenti Kristan jong ngin sa ong kum ba ong unong ruai sam ha ka sam ka ba art pulai ka khot ka ba saw ladang ayat ya ka them ka serniu ka jingyap nganam syapting ya ka basniu namar medan rengkat mame bat nga ong unong ruai sam baladayat ya ka them ka serniu ka jingyap ngan om syapting ya ka basniu namar medan rengkat mame bat nga bat lada manga bat mangilang baro ru kumju ladangi yat bat utra Jisu ladangi nget da ka dok nut baro bat ladangi lak ban bread lut ya kita ki jingkit ki bakhia ki jongi hau ngin sa ong ko ong nong ruai sai shaman sim baladangi yat ngin ya kendu ya ki jing lada kawan ka jing yap hakmat ru ngin nom syapting namar bau Jisu udon hapo jonga bat jongi bat namar baka jinget Kristan jongi kalong baik tang bat u Jisu kom tang yim syapting nikyu kat badang hakan ni ka perthai unong ruai shaman sim haka jing ruai ka balai spa lai pulai u ong kumne Jisu ba yanga syashadam jong mengan her kat bajing shlei krisa bat ki eryong ba ki be rima me atra yanga aduk bandalan siliang syaka jakari yalam mensim jong ngaru tu pediang jakari omdan hawai mensim kasno tang hame yang awat ino marwai kershan bat aibor mame tang hame ngasyan lut name wan kajing yarap halat hap nyang yang akdup kakli jonga tap Jisu tang yame ngakwa
me balong jing dap kerhai, ha me nong pang ki yok kya, me pen klan ki telot ki suai, bakut long kerteng jong me, jing bom hok hanga kaslei, pop bat jing tengit ki telap, me dap da jing ai, unorwai shemen sim, upen sngau bat urwai ya kane, bat kan long ru ka jing ruai na ka benta, jonga bat jong hilang ru kumju. Banga bangian ringkat bau tra Jesu. Ngin sngau bangi ngin scam haka jinget ka bangi nget hau. Pan nget scam ru baleng ba jo ka ni ka kubor. Haka ni ka janmit. Kan long ka jingker khu na ka benta jong ilang baro. Mat kan long ka jingker khu na ka benta jong pi. Kiba pet bat kiba yo e. Ublay na ka benta ka buram ka jong u. Amen. Ublay unker khu, ya ki benta baro ki bangila pendap, lain ba jo kan ka janmiet ka bamenta, pan ngai kublay ya baro ki nang yeshementa, ublay unang kerkhu na ka benta jong pi, nang ai pi ka jingkot ka jingkia, ba pinang la pan yai syakri ya u hakis ngi ki por baro, ginya penwai kini ka jing syakri, da ka baginya ruai lang ka jing ruai ka ba laispa andre pupra, bat laispa andre pukendai. Ko tra Jesu tang hamehi, ngasyam jing suk jing kemen, syarum syanai ngawat laslem, tang hame ngalasyam, kajing ruai kabalai spa ndreu pupra. Ku try Jesu tang hamehi ngasyam jing sung jing kmen syarum syaneng ngawat lasdem tang mengalasem tang Jesu bala penhum yaka mensin jonga jing in jing men ba krau Jesu me ai hanga jing suk jing ja than ngalawan yami mun sin ngak len ben ban jing ye jo
trai aduh jing ai ba jong me yangเป็นลงเธอmaiตั้งอูยิสุบาลาเป็นหุ่นยากาเป็นเสียงยองงาเจงอินเจงอินเจงแม่นบาคราวJesu me ai hanga Từng nhà wai nó Bạn đã có wai nó Jangan ni kajing syakri Leng bahan jangan ni kapor Ada dua ikin try Bamen kerku Ya kawai pakawai ka benta Kabala pendap Bat kham tamru kin try Na ka benta Ka ketien ka jombe Ai kin kopa Bakan long Kajing kerku Na ka benta Jong ilang barok Batu dah pelat yang ini dah kejingkar ku kejong belai kupa. Ublai kun ba ublai mensem kut. Kini kita dah ringkat nak bentaki kun juga balang kajongi hang ni halum siap. Kita ringkat nak bentaka balang ibaro kawai. Lembat ki banget keberan hang ni bakal leng setelah juga pertai. Menta bat syaduk ki bom jukut. Amen.